Kerteng jonga kadai EIBYNTAMI ki tang motor cha Western Hill District. Par kerteng jonga ngejing Rwai kalong to perkat aduria bha. Kun Khasi khara kapateng kejong menta. Ya keningan bu to perkat aduria bha. Baliken kumne jingkil laki wanja wajing em jong i hang me kam tikna balai jing jindar jing shi tom jing pang ki ban jing jar ka per thai hu ben riu ki lek ki wan ca chabangi phai tang jing IAKI du balai ken kum ne mano ban ya thu hato om desha hong nangi kala nang du ha jing long jing em jing teb lem ken kam don shu jing teb riu teb le nangi ken kala bam pong sa ayu ngin jar ne ayu pan ngin ong sa ayu ngin jar